Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee u Bah Vincent H Pala, uba dei ruh u MP ka Shillong City, bad u kyrtong MLA na ka 5 Sutnga Saipung Constituency, u la pdiang burom ïa ki nongkyrshan jong ka NPP, BJP, bad kiwei kiwei ki seng saiñ hima sima kiba pynïasoh sha ka party Congress ha ka jingïalang kaba la pynlong da ka Block Congress Committee jong ka 5 Sutnga Saipung Constituency ha shnong Lamyrsiang ha ka 6 tarik u Kyllalyngkot 2023. Ha kane kajuh ka sngi, ka BCC Saipung ka la pynkup burom ruh ïa ki 54 tylli ki unit na ki lai tylli ki Sutnga MDC constituency ba kynthup ïa ka Sutnga Narwan, Sumer bad Sutnga Nongkhlieh, bad la pynrung dkhot ïa ki spah ngut ki paidbah. U Bah Vincent Pala u la pynbna ruh ba u President barim ka NPP na 5 Sutnga, u Bah Thiklang Chyrmang, la ithuh ïa u kum u District President jong ka Congress na East Jaintia Hills. U Bah Vincent Pala u la ong ba ka daw ka jingïeng ïakhun ïa kane ka election ka dei hadien ka jingai jingmut jong ki para dkhot. Jarain Umthe Tluh, Laterke Mumliang, Lelat Tangnup sngewbha ki poi. Kyrpad leh ïa kitu ki seng kiwa lada em ki seng man be kiwa man thaw ïa ki yong ki unit, sngewbha ki poi, ki bha i bom TV, sngewbha ki poi. Lada em kitu ki unit kiwa pher wa pher leh sngewbha poi, lada em ki unit yong ki youth wings leh sngewbha ki poi, yong pathan phi wa mem khut ïa i na ki youth wings. Lane kino kino ki unit kiwa form sngewbha ki poi. Kyrpad ïa kitu ki chnong mo, ka ïoh lehse kitu ki chnong ki Wampu. Sa shisien biang kyrpad ïa ki thaiñ Sumer, lada em ki chnong kiwa nga pu khuda, sngewbha phi poi mo. Lada em ki chnong na ka thaiñ Sumer poi, na ka thaiñ Narwan, kitu ki dong duwan poi, poi. Na ka chnong Jalaphet, baroh kawi ka chnong Laphet, lada em kitu ki dong kiwa ngam pu khuda, sngewbha poi. Na ki thaiñ Nongkhlieh, lada em kitu ki chnong kiwa pu khuda, sngewbha poi. Na ka thaiñ Sutnga Elaka, lada em ki chnong kiwa pu khuda, sngewbha poi. Bah Yuma Thiklang Chyrmang, bad ïa u Shri Kerlang Patlong, Ar Forward Suja, Shri Gideon Sutnga na ka party BJP, sngewbha ïa ïa ka jingthap kti kawa heh ïa kine ki member kiwa da rung na ka party. Bad katto i khudi ngi bha kine kiwa psiah nang pu. Ap skit. Hadien wa ïut u Machit u MLA u em burom u yong phi yong nga na kine ki constituency. Da pyrshang ïathuh ki nongkreh, da pyrshang ïathuh ki nongleh election. Hynrei tip ni daw ngam tip ba. Jiske la ar le ngut kiwa da thikna u leh. Na Sutnga u Khajon ong ïa nga to. Eh da nga u pyrshang hynrei hadien shi bnai ong nga de ka eh mye. Dei chong ïa wi kitu katto katne ka mut mye u khmot ïa phi tang ha Sutnga. Nga sdang no ma sking u, pu yu sking u ong. Ade lam ïa leh ba lain ta to na me o la ong u te man kane ka kam. Kat shu kylli shi tidiang shi mun. Ong ki de im ye ka ba kawi to ka constituency kawa heh. Kawa ar to ong ki ka lut kawa bun. Hynrei mane mane ka meeting block ha Sutnga, ka meeting Congress ka yong i. Pynsngew khia ka i ki bun ki nongkreh ki yong i. Da ong kiwa na ki hynñiew ngut ki MLA yong ka Congress, oh sorry, yong ka Jaintia Hills. Duh kawi donhi ka Congress jop ka to kane ka Sutnga. Ite daw La man kat shu man jia kat shu jia leh. To pyrkhat bha i, to u pynneh burom ïa ka mandate ka da ïa ki bru, khamtam ki bru maya Congress ha kane ka constituency Sutnga ka ïong i. Te ha i meeting kiwa bun da man i, te ngam tip ni daw wa da bun kine ki nongkreh ïong i da ong ki nga, lada kamon kamon to i leh na me kane ka election. Nga leh mar i ong kim toh ko suk i nga u rai. Ni ba da tip hi ka man MP, u jop MP leh. Kama mduna ïa ka le tylli ki hajar ki chnong hap poi. Mduna ïa ka 2030 tylli ki polling stations. Baroh ha kane ka constituency ka ïong nga. Ka area kawa 400 kilometer naduh na east shaduh sha west. Wa 120 kilometer na north sha south u cover ym toh kawa suk. Teng teng da mylliñ i bam i dih ïa ka koit ka khiah di bynta u shakri ki paidbah. Hynrei la katte leh sñiaw kmen sñiaw suk u ong wa u Blai em u thrup wa nga wa ki nongkreh ki ïong i ïong ka party. Ha kine ki 13, 14 snem da man u MP, da ïoh i kat wa ye wa ye ye ka jingshakri kawa lait ino ino jingshah kynnoh, ka jingshakri kawa lada ha ki niam ki rukom, ha ki chnong ha ki thaw, lane ha ka ïung ka sem kiwa bun leh, kat wa ye wa ye da pyrshang u shakri. Te ka jingïaleh election ïong nga na ka MP u hiar sha ka MLA, nga jingsñiaw ïong nga ym toh ka jinghiar kyrdan, hynrei ka jingshakri kawa kwah u e ka kam shakri la shakri bi la u heh lane u khian la ka kam shakri toh ka kam shakri. Nga da ïoh i por jang ju man kam u sahep hapoh PWD. Em ki bru kiwa kreh kam ki peon la. Tang wa biang ka jingshakri ïong ki burom ïa ki. Em ki bru wa man kam ki sahep la. Lada ha ka kam ki chim ki ka jingshakri, mem u burom ïa ki. Te ngam em chim wa ka u hiar kyrdan ne MP sha MLA ne, hynrei chim wa ka jingkwah ïong u paidbah. Lada ha MLA lane ha MP leh kajuh hi ni ba ka jingshakri ïa u paidbah. Kane ka constituency kawa em palat ïa ki 100 tylli ki chnong. Wa em ka palat ïa ki 80 tylli ki polling station. U population lane ka constituency kawa heh tam ha Meghalaya, heh tam ki area. Kane toh constituency ym toh kawa suk. Nga da wan ha ki ïung ki ïung ki sem kylleng kylleng ki chnong. Lada ha thaiñ Biah te lane ki thaiñ Sutnga Sumer. Teng teng ïur ai ki bru hop siah ha ïung ki bru. Tang ka kynor lem ïoh ki bru eh. Ha joi por leh manda pait phi na ïung lada lai di miet. Chna khlur wa da pai ki tnum ïung ki bru. Katno katte ka jingeh ïong kane ka constituency. Ki malik kiwa em ha kane ka constituency kiwa em mooyong leh. Manda khih ki, ki bru na em hapoh Secretariat wa khrong ïa ki pisa. Ki bru kiwa khaïi masi, ki bru kiwa khaïi suro, ki bru kiwa khaïi kwai khaïi pathi. Ki bru kiwa khaïi ki jait ki jait ki jingkhaïi. Katno jynjar ki manda pait kane ka constituency. Lada u khaïi mooyong la kane mo chuni la khaïi border. Ha ki border. Kane ka constituency wan ka shaduh sha border. Ite daw ko pynman ïa nga manda pyrkhat bha. Nga la dei ki bnai u duh thiah duh dem ha. Hashwa u rai kane ka rai. Nga ong ïa phi khana hok ïa phi kiwa ïung sem ïong nga. Bun kum em ngait ïa nga u ïaleh kane ka election. Hynrei manda pyrkhat ka nga ong lada i waroh waroh u surrender i ha ki heh spah. Nga dang ong ïa u Piu Thik, nga dang ong ïa ki pyrsa leng ong la i nga phi kiwa da em da e u Blai i. Lada ha ka tip ka stad lane ha ka kyrdan lane ha kano kano bynta, la waroh waroh ïa surrender ïa ki heh spah. Manda jop ki, ym em ka jingshakri u paidbah. Hynrei u shakri ki ïa i de ïong ki. Lada khih u mooyong la u shah khrong, la khih u moochuni la u shah khrong. Mynstep da wi la ki khon ïong i kiwa duh kam duh jam. Ki khon ïong i kiwa duh lai skur ki bei ki pa kiwa mahajon. Pynlai skur ki khon haduh wa duh ki. Hadien ite ym ïoh kam ïoh jam ki khon. Hei te leh man dei leh kam leh jam shah khrong. Te i kam ki nongkhmat ka i ka kamram ka ïong i. Nga sñiaw ka kamram ïong nga. Wa u Blai la da e u ka sap. To u man i ki bru kiwa chlur. U man i ki bru ku kit. U em kata ka jingkitkhlieh na bynta ki paidbah. Kata ka nongrim donhi kawa nga pyrkhat wa la waroh waroh i surrender i. Nga la kamon kamon to u ïeng nga khlem jingartatien wa ki khon ïong ka San Sutnga Saipung ym ïeh khali ki lane ym ïeh ki wa u rem ha kane ka election. Haba pyrkhat ïa jingbunkam skhiat toh hi, ym toh ko suk. Hynrei nga kyrmen skhem ma lyngba ïong phi ki paralok ki parajor ki parashnong parathaw. Kam ong u Ma Chit, nga da ïoh kam ha Sutnga. Nalor u duh ki sa ki MLA u Sar Mynstep wi u duh ki sa Daloi, Mynstep wi u duh ki chuh chuh sa ki wi don ki kam. Ni ba ai leh, da duna kata ka will power lane ka jingkut jingmut ïoh ïoh khun. Ite daw kyrpad ïa phi kam ki paralok ïong nga ki nongkitkam. Wa han shim kane ka election toh ka election ïong Pala. Shim ma kane ka election toh ka ïong phi ka ïong nga. Kane ka election toh ka election ka wa suk. Ni ba ka juk ka wa katne nga da ïoh. Ka juk ka wa stad leh ma da e ka bru pisa da beit. Mahajon leh ma da e ka bru pisa da duh. Ki wa duh pathan man da pynbeit ka bru da pisa nang beit shuh shuh. Ka kamram ka ïong nga ka ïong phi kam ki volunteers. Ka kamram ka ïong nga ka ïong phi kam ki unit ki u pher u pher. U pyngngait, u pynsñiaw, u pynshalthuh ïa ki nongshong shnong. Wa ka election hi lada beit ïa shisien ha ka san snem nang duh shuh shuh. Ïa leh wa pai ïung ki bru. Ïa leh wa siew surok. Ïa leh wa ym ïoh wa ym biang ka rukom ba dei ïong i wa kylleng kylleng. Ni ba ai leh toh ym ïew kiar na ka politics, ym ïew kiar na ka bor. Da ïoh phi kane da dep, ka ïa wa jia hapoh Assam, ka ïa wa jia hapoh Chhattisgarh, ka wa jia kylleng kylleng ka ri India, kano jynjar ïong ki bru i. Te i kam ki nongshong shnong, i kam ki leader, to em ka jingsñiaw, to em ka jingkitkhlieh, to em ka jingpyrkhat leh. Wa ka jaitbru ka ïong i, ki para niam ka ïong i, ki para Khristan ka ïong i. Hei wan i wan i thaw wa em ki i em i kajuh. Lada i ong em kajuh, ite daw hap ïa kreh lang hap sngewthuh i.